ka special cell ki bor pulit ka East Khas Hills District haka no pais ngi joka khandre trik rumpang araja arpun rio kalatian bisyar ya rio ngut kisnar lute pisa na ATM ya ki bala kem haki kindiat sngi bala dab kata arngut na Haryana arngut na Assam bat arngut na Shillong. Laong bahaga jingtian bisyar ka court bat ka Office of the District and Sessions Judge East Khas Hills Shillong ki bor pulit ki lapan por shu ban toket ya kinig hinrungut. Kinig hinrungut ki snar lutin na ki ATM ki kentop yo Salim bat urahul na Haryana u John Fiscal Lingkoi basa ha umpling bat u Joyous Dura basa ha maulai nongkwar nang ta u Rejoy Garim bat u Lios Ali na Assam. Kumban syukdo bagi jing jia saluti ATM beningkong kadai hamau kriya haka arpoi teri ujemang arja arpusan hasmit haka laipau teri unok pra arja arpusan bat namelim men haka pra teri urempang arja arpun riu. Kipulet kila ong bagi dai betebet bah haki kam lute la syam batang hapo new minute kila la ban pendap ya kam tu naki ATM bat arngot Haryana ki dai ki basnar bah. Kapse. Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.